So this is the legend, Tata Sierra of you guys. Kakali thymmai baka Frank Motors ka pyllait paidbah haga John Mate sngi thoding kata ka Tata Sierra 2.0 kala kring bat penyabe iki babon ki paidbah it kali jong ka jela Meghalaya kani ka kali ba thymmai bala pyllait paidbah moyong kala kring i paidbah da ka jing itenat ka rukom penwandur shapo jong ka kani nangta ka jing kuluit bat khamtam e ka jing penwandur yaki late ka Frank Motors ka penbanaru ba ka door stang jong kani ka kali premium mid SUV kalong tang khat waypoint south khandai lak tingka le thuru ba ka ni ka Tata Sierra ba thymmai ka dei ka jingwan phai jong ka icon barim ka bala iet da ki paidbah la palat lai pho snam ka Sierra ba thymmai la wanra ya ka design ba kham itenat ka technology ka balong kat kum ka juk thymmai ba minta bat ka don ya ka jing stat bat jing shngan ka babu ya ka Sierra 2.0 hakardan ba thymmai hayo ka premium mid SUV Yushuloang ba ka Sierra kala yo ya ka red dot design award ka ba pinskam ya ka jinglong karpang jong ka Frank Motors la pente ba ya ka ni ka kali la laban book bat ban yo ipad ba ha showroom jong ka Frank Motors